Pynshai u Govind ba haduh mynta um pat don lawyer ban ïasaid na ka bynta ka para jong u. Khublei shibun paralok ba phi la peit ïa ka video ha kane ka channel kaba ngi ai kyrteng Khasi Infotainment. Katkum ka jingkren jong u Govind haduh mynta u ong ba um pat buh lawyer ban ïasaid na ka bynta ka para jong u ka Sonam. Hynrei tang na ka daw ka jingkwah jong u ban ïakynduh ïa ka Sonam ki mih ki jingkren kiba laiphew jait na ka bynta jong u. U kyrpad ruh u ong ba kim dei ban sngew da kumwei ïa kane ka jingkwah jong u namar ïa mynta hi u ong ba ka jingjop jong u ka long tang lada u la ïoh ban ïakynduh ïa ka para jong u. U kyrpad ruh na ka bynta ki YouTuber bad ki nongthoh khubor u ong ba ki dei ban pyrkhat lem haba ki thoh ïa kano kano bad haba ki buh ïa kano kano ka video na ka bynta jong u. Namar u don hapdeng kata ka jingeh bad kata ka jingjynjar bad u ong ïa kaei kaei kaba shai un sa kren hadien ba u la ïoh ban ïakynduh bad ka. Haba ki kylli ïa u, u sngew kumno halor ka ïing ka sem jong u Raja, u ong ba nga don ryngkat bad ki naduh ba sdang bad haduh mynta ruh ngan ïai don bad ki. Bad ha kano kano ka por kaba u Vipin u khot ïa u, u kloi ban leit. Shuh shuh haba ki kylli lada ki leh niam khadduh ïa ka, un sngew kumno, u ong lada ki leh bad ki khot ïa u ruh, u kloi ban leit lang ban leh lang ïa kata kaba ki kwah. Bad um sngew ei ei lada ki leh, namar ma ka ruh ka la don bynta bad ka ïing ka sem jong ki. Bad kaei kaba u ïai ban ka long ba haduh mynta um pat buh lawyer. Bad na ka bynta ki khubor kiba ai khubor ki dei ban sngewthuh bha ïa kane. Khublei shibun.